Mày y cái này cái tụp à? Bay bông bẹt. Tao mà mẹ mà núp ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Siapa? Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel sah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kinoy alam ka seng hinyotrap achik national movement gila lay banyak kendu sembut menteri rangba ke jelau ba Prestone tensong ban Pynsngew hau ya kimat ki bahab hakisna trekam jong ni seng ya ka kenhun jigi khot ka Hanm lay alam du president rangba ba lam prang kharbani kidan artli kimat ki ba ka Hanm kala lay ban Pynsngew show ba Prestone kawe gede kamat kawal Pynsngew da ka Hanm Mawlai circle ya ka Jingdonkam ban kerno da kinar ya gilinti ya kijan naru surok kata naru petrol pump shadu FCI hinda yamanta gi ong baka bakhamdon kam kadai nadu lat motsiar shadu salat pata maudat baki khrang bakan long jing sngai khana school habagi yalinti hakilinti ya kijat u president ka Mawlai circle u ba barthol solang ulai thu bu ba Prestone lokular ban pha ek officer ban le jurep ban le ya ka ban kam u president jong Hanm South West Khasi Hills pat u ba lambok star marwen ula Pynsngew ya Jingdonkam ban penhe no ya surang lu weiloi pongkung ter Mawkyrwat shadu rang thong ba ya kani ru ulai thu bu ba Prestone lokular masyan kin sakhot tanda no nakabenta ban shna ya intermediate road yang ka Mawlai circle akan dikasih wamta akan youtri panai saw arjat muri nilawan ban ya kendu i sar Prestone di khmi ya ka Beauty road na benta ka wei ki shu ka wei dei bat ka Mawlai ban yarap ban penke reling dan grill ya ki disurok nadu perpom hadu apo FCI bat si benta ngiso ban ai khublei ya i namar ba hagnik snam di bladap i ba ka surok Mawlai bun shuak sniu ha nrei benta hagnik snam dang khanjat snam kala ba bat ga ila ngi ai khublei ru ha ba ila yarap ru ban penitenap ya kini footpath bala sem tais bat jingpet jengi geseng ni sarawai bagi jingdona ka de na benta ban yarap ban penke reling no ya kiti footpath namar ni ba ka jingma ka don khandiat hawai dei bat kisngi long school namar kemakalong hi ha kalan stanbos lai perform ter untuk kemud ka de kejaka ka bakhamya ba don ka safety na benta kinong lek nang wan ha ka ni ka area isawan sini siapa bani kendo isar bani harap request ban penker no da grading ya gini ki surok ke banta nakaliang isar ila ai asuran ini ba nakaliang ke department kinsa hak rules hak dan nak minta bersina ini ki reling jeng ni nasional mula jeng surok jeng mula nakaliang jongi ko kaseng nyotra bacik national movement sokwas ke district di wan ya kendo isar Prestone nakamta ka surak ka jongi nang Thain apo wiloi pungkung Mawkyrwat bat rang thong hadu ranikor tin nakaliang ka jongi iwan banyak kendu yaki nomor balai nomor hakapor bawan nakaliang jong UCM sar konrat sangmaru lawan kular ya ka surak ka jongi ban ai kata ka intermediate lin rai ka jingwan jong isar Prestone ro hantai kaju i kular ya kata rai hadu kini kisngi nakaliang ka jongi ngimpat yo ya ka jingsai bat ngim yo i ya kata ka jingkular ka jongki ding baki jingtho ka jongki rai ki suan kular tang da kaktin ka jongki rai nakaliang ka jongi mentang iwan ya kendu nak menta kane kamat ka kilawan kular nak menta upaj ba jong ka distrik ka jongi ti nakaliang ka jongi ngilaya ban ya keren badi bat nakaliang ka jong iru ilaya tu hangi ba hoj kalau long ka besya ba kila kular upaj ba jong ka dong ka Thain ka jongi bat ilaong hangi ru stang hakini kisngi ki kendiat sngi ila ban penmi no ya kata ka work order ni ban ai tendar no sa kontraktor na kamta kani ka surok kepada na wiloi hadu pungkung hadu jakrem Mawkyrwat bat hadu rang thong kan penkun ya kani ka skim kadai na po ka state skim tina kaliang ka jongi ngi sio komen ba nakaliang jong ka sarkar kalai penyo ya kani ka surok kembak lawan kular hau pajba bat ni kremen skim ba kini ki kendiat sngi ba kan sa urlong no ya kata ka jingkhot tendar ka jongki nakaliang jong ka sarkar bat ka kwede na po rang thong hadu khat phra pade rang thong
nong na hadu khat pra pade kinsa peteng hakan next nomor menta kadai kadang deka phase 1 bat ka phase 2 pade kinsa peteng hadin ti ngikermen scam ba kane ka sura ka jenging tairu kansa trekam na mardor bat kelaban pendap hapo jeng kini kisnem kiban sowan hajing sisa ke jeng kular ke jongki ha kapor swa ke election MP kuan kular da usar konrat sangma ha swa ke MP election ba ong ban penyo na wiloi hadu kaban penkut hadu kenyong nrai menta pade ngilayo ya ke jing sai ka ba khamba ba ka penkut no tang hapo rangthong te ni kermen scam ba kinsa urlong no hikini ki kenyak sngi. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.